Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant made Royal Concord Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Kum ka sinjam hadin ka jingcha charnga ki nongwan ko kai perthai shikurim hakabai ka media pushunrang la yogan sei naret arliang hajan raksai wai sodong terbai kan thai pat ampat lap sai satya hakan rudrek ujilia warjobsan ka office SDO Sora Civil Subdivision hak jinglam khmar ba mak e chalam subdivisional officer kala lumik jinglang emir jingmon ha conference hall katai ka office Hakani ki jinglang emir jingmon lawan shimanta ki tribe nong punya ki hotel ki guest house homestay ki nongilam shnong hakabalai don lang do ba punhun MCM SDPO kong AR kanta BDO shela bolakan sinar di blog uba WK kharbuli BDO kharashnong like kro sinar di blog bat kiwei ki balai don benta hakabalai kran banwanra ka jingsngan ka jing khamlong kit kli ba ka kam jukai ka jing khamlong kit kli ba ka kam jukai basuk basan hak than sora nagalyang ba mak e chalam SDO ulapan i de presentation kadang bansutu khamha giriat kiram ksora bakalong kaman kesunbreng kecingbu iginong elam lenti na benta ginong wan kai kham tam gi jaka bolong kham kendong kecing penaj CCTV kamera gi jaka rung jakami kecing perung kertang gi bon kai ba kecing pun slori gi bon kai ban ai jing thmu yai kai jungki na benta kecing shan nalor kecing pentrai kam ika M time up jung ka Meghalaya tourism Nagaliang SDO long baka thong galong ban penlong ka thain sora ka basnganya kam chuka kai perthai ba kuntui ki ban benta baro bandon ka chingi treilang ni don ka chutmu ban petkhanya kan ka jing don jogi local guide ani persangru ban ni ya kerja advisory ban kenapa mendon no bri ban tourist kan ban like chano klam don ki guide ingila ya keren mana ni don kini guide na man kawai ka snong ka dan gitu rasa attraction but ya kita ingin I training ki ingin register ki ingin I ka ID yang ba na baru kini ki homestay ki hotel ki guest house ki badan in aru ki kata ka list ba ka phone number jong ki guide yang ba one ki tourist ini petip ki ba mlong ban let samda dan ki guide kamtam ki tu ban kwam let tracking bat ni haju ko por ni laban ayaki iki guide mden kumpamta kuwai ka daw kulong ba teng ki ong ba sitom man wat guide nang nong inyo ni bu lapa ka list ki jong ki guide hapo gini ki hotel ki to kani ka jing pers ka jing khot jong pi gini ka de pila thumula slam ne ka de ka daw ba don kini recently bilang sudah ni jingjane em don kini ki jing thmu ni la pani ro kana ka advisory kini ki benai peladan syaban sedang pan slam ndai kini ki jing jam tapal ka pan pau sai ban la don kam ban nek kerki ndai pan shuya shu ada advisory ni bu kerja order berpikir kena ngira mun ruban bu diki signage keleng gini gitu ki badan gini ki tracking jaka ban tracking yang ba kindon ki signage ba msha dalam guide yang begitu ki beri ki tourist supit soso ba ki haban sim guide hato kumban ki jing jarang sujarang senne ba lon ka jing wai tak skuti lan ki kari simet mo to baklam da register bom tim hato pibu nang kata advisory pada ki ba ki kini homestay lan ki hotel bagi dia penkam di mana ki turis ki baki ki ada book pada penkam ki kali ki bala register ketat dengan habis kan ke transport department kan mereka ke penkam long kena kali nak office ke jong pi kumu head jong ka subdivisional ban ong ki hotel bakin penkam ki kali ki turis bakin penkam ki kali ki bala don register kan ngathrai ngin hable e kata ro kade ngimpat le andai ngathrai kata kade ke biang e men Habatin page bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot page ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Rak Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety
Shillong, Meghalaya.